Piperlok kene gede ka tharlok ka ba an pangklay hakane ka arpra tarik jong do banai Disembar. Ya kene kala kidro bala pangklay da kene ka tharlok bala penyet da ka sa lavasam LP School. Ya kene kala kidro an pangklay ka ha ka Chnong Narawan East Sentia Hill District. Kipras hakane kala kidro ubaya nongkong unyo da ka tharlok ubaya ba unyo da ka Maruti Suzuki Espresso ubaya balai unyo da ka Scooty. Tiperlok yenu pin up tet nok loy ki tiket ke jong pi namar ba kapor kala jan pha ban khlai ya kane kala kidro. Tiperlok ya gitu kiperlok ki ba jengai ka snong phila ban tet ya ki tiket ke jong pi lang ba ka online ru ba dia gitu ki ba jan snong phila ban tet offline ru namar ba haubun ki yo ki hat ki ledi ya kine ki tiket jong kane kala kidro ka ba on pa khlai ha kane ka ar pratrik jong new panai Disembar. Dia gitu kiperlok ki ba kwa ban tet tiket online phila ban call ni WhatsApp ha kine ki number ki bang ai hang ne. Kendai riu, wei ar, riu not, wei san kendai.